Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization HITO haka khanreu terege yong arajar arpenreu kalapha dakshiti show Menteri Rangba Kejela Ukonrad ke sangma habaya day bat ban pentri kam no mardor ke Ramsar Convention for Wetland Protection haka ni Kejela Habakren chikilat pathai khubor ba Donbok Dakar President Ulaong ba kajing tawa jang kaseng kalong kum kajing kershan ke Green Tech Foundation kabayakhi nakabenta ban yada ya dolen nong lompong deng Nalor kataw Ulaong ru ba kajing pentri ya ka RCWP kumbala pentri kam ha Kejela Assam bat Tripura kan yada ya lompong deng bat kumju ru ya ka nong Khlem Wildlife Sanctuary te halor kani ka jing statement ka jongi ka dei be halor ka mat ka ba bat ka phang ka ba ngi ling ba klat thai ko bor Menteri Rangba Ulaong ba wengno igani ka jing kanki ya ka jing yakhi kini ki Green Tech Foundation halor ka jing khatngan ba kila ya khatngan boros kata bat unpendi be kita ki duk giek te ki kot kislah ha ka ka partai invite te ngi na kaliang jong kaseng halor bangi lai pe ji to kumbangi la kersan ya ka Green Tech Foundation ngi la pa igani ka way ka dorkas ka bangi demand ban implement no ya kata ka Ramsar Convention for Wetland Protection in Meghalaya. Let's say bon kipat ba kinumtip ya kata ka Ramsar Convention ba kai kata ka ba keren na preng jong nong yalam jong hito. Te kanang bagi pat ba kinsai ya kata ka Ramsar Convention for Wetland kadai kani ka treaty ngan suka ban highlight kindiat kadai ka bla adopt no to February artarik kandai spa new way haramsar hapo Iran. Bat ka ba suntana chusu ba how February starik kandai spa prapat ke India ru kala don benta ban commit ban conserve dan ne ban sustain ye kita ka wetland aga ne ka kamtam ski lat ki bordar habai de ki kiwa te kat kumba ngila research ngila pet bah hadu usnam arhajar arpunriu ka India ka dan hadu khandai buka tali kita ki designated Ramsar site ki ba khamlong kerpang example kum ka Chilikale ka po Odisha ka Kio Ladio National Park ka po Rajasthan ka bala itu kum kata ka international important hapo kani ka treaty ha ka khandai spa way te hapo don north east ni dan ha Assam bat ha ka Tripura ya kena ka Ramsar site hapo Assam ka dei ka Dipor Bel bat ha Tripura ka dei ka Rudra Sagar te habaya dei bat kani ngi na kalian juga hito hadian ba ngi lai i kumbangan banbiang ba Menteri Rangba hi Ulaong ba untuk iya te ki kot kislah o peni te ki kot kislah ke jong phi halor kita ko project kam lele Henry ka bakongsan ni ka sarkar jela kamtam ki burukrat seperti ki badon hak sarkar ki de ban pentri kam no mardor ke belong arjan ban preserve ban penne pensa ya kata ki umba yan lani kata ki wetland kumya ka umyam bat kata ka nong Khlem hakanik sithi ngila penpau bat ngin kersan ke Green Tech tak daw mi pha igani ka sithi perkipat baru ki de ban susu ba kani ka kenti ban penne ka mei mariang ban penne ka khondo ko siap ka jungi ka boleh lai kerpang ini ngi nang kaliang jungi kersan tak daw mi dawano ban penlong ramsai no ya kan ka Ramsar site ya kan ka umyam bat ka nong Khlem bat ka sarkar umde tangai kini hendrei kini ki bangi keren ka de ka kerpang ba de ban nek menta hendrei ki bat ki de ban pet ngor ba bon bah kita ki ban ha ban penne pensa ban kita ki Ramsar site ki badan apa ka jela ka jungi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya